Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kani ka film joke kani ka film penat baki lapan kelas syakakten khasi te ngatharai kham ki ong baro mo ki brio ki buan hangne khamtam ki penar mo ki ong baka jingsha lese ka da ka penar la de ban best bhan rei da ki lapan kelas syakakten khasi ru nga ngadang rekhi kumju hi dang sultanat kumju hi te kadai ka film ka first comedy film bang apet ba da itanak shisha bat kpo na do basdang hadu bakut hakani ka film habakade ka film comedy tengam dalak thamre kata ka jingsneng hangi ga long ba klet lo ya baro ki jingling amen siem ki jings musi ki tension baro shuwan hangne shong argan tashteng rikhe Tama. Tapi nomor ya kena ke film na shoot dari tiki garat. Dia balik film dan mentalang hana film tu ke sematalim. Gani ka film wat lada la shoot da ilong jonga ikiki ngamdan benta namar ba gani ka film ki lajiet be daki artist na shatai sha jantya te ki ong ba menta ka sien pada ki kwa hi banshim hakawai ka film ba ki kenshna lekin sa shim hi na shane shi khasiru namar ba kine ki artist badan hakane ka film ki de ki artist bala man shwa bha bat ki dei ru ki bala paunam bha haka long haka de ka jowai te ki kwa kan man pedi kasap long man pedi ke pang kasap hagani ka ri khasi jongi pai ngalai i bha man shwaya i mahe maslek madau ngashi i bha man shwa bat kumjuru namar ba ndai tang ka film ka film kil agbon tang ba haki drama ru kine ki de ki brio ki duang yele ki kani ka live drama ma te ki trim balat ladang pet hagani ka film te ladang pet kum nakaliang jong kipuran mo te naman ba yala diru kum ba piong ba ngade kipuran te ngapet haka nakaliang jong kipuran ru ngapet ba kila trim shisha ban at kila trim shisha bad ndai tang kipuran wat kiting shop ru hang ne badan kila trim chapa palat ban at